Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ka jingjia bad jyllei ki nongtuh ki la prong jubor shapoh ki ïing mane balang ha ka jylla, khamtam ha nongbah Shillong, ka la nang jur man ka sngi. Ka jingshah tuh shah prong bad rong tuh ïa bun ki tiar ki tar ba shongdor na ki ka ïing mane ha madan Laban hynne ka step sngi Palei, ka jingjia shah tuh ha balang Unitarian ka la jia hapdeng ka por 3:30 baje haduh 4:30 baje mynstep, ha kaba ki riew runar ki la rong tuh haduh saw tylli ki khiew syntiew rnong bad ar tylli ki klat lehniam na ka ïing mane rim bad ïing mane thymmai. Ki la kyndang ruh ïa ka thiar buh kot jong ka ïing mane kaba la pynkyndit ïa ki nongleit jingïalang. U Chairman ka Balang Unitarian, LMB Rani, u la pynpaw ïa ka jingsngewsih bad sngewkhia halor kane ka jingjia ha ka jaka kyntang kaba la kheiñkor bad ñiewkor ki paid riewngeit ka Balang Unitarian. U Chairman ka Balang Unitarian u ïathuh, ka jingsngewsih kthang ba ym don jingmap shuh wat ki jaka mane Blei. Ka jingshlur ki nongtuh ban leh ïa kane ka kam kum ki nongïalam bad para bangeit, u pynpaw ka jingpait dohnud ïa ki tiar kyntang kiba rim, ki bym ïoh shuh mynta ïa kaba ki kpa tymmen jong ki ki la thied bad ai sngewbha sha ka balang. Bad ka Balang Unitarian ka sumar bad ri kyndong bha, kumta u la kyntu ïa ki bor khmih ban buh noh ïa ki bor pahara hajan ki jaka ba don ki ïing mane. Ki pulit ki la register case halor kine ki jingjia bad ka jingtohkit ka la ïaid shakhmat. Ki stad lum dak kti fingerprint, ki la leit ban lum ïa ki sakhi satar na kane ka ïing mane. U khyndiat dei dur. Bad u Charles wei ba ngi shu ni. Ki halor jong Charles ngi shu pynïeng ni u mati ba ngi shu ding ha por ba short service. Hani u Charles. Mut u kham ïoh tang ta ki khiew syntiew ba ta ki. Ha, khiew syntiew wei ar lai saw tylli ba Charles ni. Kano i ti ki. Ki ba la rim phi ba ngi rim spong dang ïa kham long khynnah rit khynnah. Kol pador mata kol pador te. Mo ngi dang pyndonkam hi ruh. Ïa kane. Namar ba la ngi la ïoh mana ïa ta ka ïing mane ba thymmai hynrei ïa kane ngi ïa pyndonkam bad ngi la ngi ïa pynbuh ïa ka jinglong ba kyntang jong ka mo. Te kata hi kaba kum ma nga uwei bad ki bani ki rangbah kiba la don naduh ba ngi dang rit, nga sngewbha la pynkyntang ïa ngi hangne. Te ka jingsngewbha kane jaka ka long shisha kaba ïa ngi hi te ka long kaba kyntang haduh katta katta. Mo. Te ba ngi haduh ka jingkyntang jong ngi ka long haduh katta katta ba ngi ri sumar. Mo. Te ba kan neh kan sah. Katba ngi dang lah, katba ngi lah bad katba kane ka dang neh, kiba ngi lah, ki tymmen ki san jong ngi ki ri ki ba mynshuwa. Katba kan neh ngi ruh ngi pyrshang ban ïa pynneh ïa ka da kaba ngi ïa sumar kut ïa ka. Mo, la ha kaba dei ka ban biang ïa ka naduh na ka ba shabar shaduh ba shapoh ruh. Bad kumjuh ruh ha kaba kynja mynsiem ruh kumba hangne ngi ïa kloi jingmut ngi ai ki jinghikai naduh kiba dang rit. Namar hangne ka ju long ruh kata ka skul pynpaw kaba ngi ong, mo. Te kaba ngi hikai, mo, ngi ai ka sngewthuh ba kaei ka jingim long briew, kumno ngin long kita ki nongshong shnong kiba tip ïa ka akor burom, ba tip ïa kaei baroh ban pyllait ïa lade nyngkong shuwa na kiei kiei kaban pynïalam bakla ïa ka jingim. Te kata hi kan pynlong ba ma ki ïa ba ki la ïoh kin lah pynïasam lang sha kiwei. Lymne ka long ka nuksa na ka bynta kiwei ruh kiba lah ban bakla ha ka jingmut, ba kiba lah ban bakla ha ka jingthmu kumno ban leh ïa kiwei ki jait kam. Kiba ym ïahap bad kane ka jingim long briew man briew kan. Te kane ka jaka sha te ka la long kaba ngi shibun na pdeng ki rngit jong ngi mo. Naduh kiba mynshuwa haduh kiba mynta ruh ngi ïai bteng ïa kata ka mo long ïa phi ban pynneh pynsah ïa kiei, ban ai ruh ïa kiei kiba bha tam kaba ïadei bad ka shyieng Mawri Manbriew. Te kam mut tang ba ngin ïa tip ban ïa sngewthuh ïa ngeit ïa kata ka jingngeit ïa kata ka niam kata U Blei, hynrei kaba kongsan kaba ngi la ïoh ka jinghikai ba ngin ïa ïeit para bynriew mo. Te kumba U Blei u ïeit ïa ngi, ngin ïa ïeit para bynriew khnang ba ngin ïoh ka jingïeit la noh mo. Ngin sngewthuh ban ïeit U Blei. Te ka long kumta ka. Te ka la ka khubor hi ka long na kane ka ïingmane ka jong ngi hangne ka long ba ngi hikai beit ba long ba ka jingïeit para ngi bad ki para bynriew. Ha? Te ban leh ïa ka mon ka jong U Blei ha kano ka bynta ruh ka kam ba phi don ha ka jingim ruh ba phi leh ïa kaba bha, ka mut kata ka dei ka kam kaba phi la leh na ka bynta ka mon ka Blei, ka mon jong U Blei. Bad kata hi barabor ka ïalam beit ha ka lynti jong ka jingsuk. Ba phin pyllait ïa lade, ba phin pyllait lypa ïa lade na kiei kiei kiba ban jia kane kitai dei. Te kumta kan ka ïarap tang ïa lade ha ïing ha sem, ïa ka imlang ka sahlang mo. Bad para bynriew ruh kat shaba phi leit shane ne shatai ruh ka khubor kata ka jinglong phi long phi pyni phi ka mut kata ka khubor jong ka long ka gospel mo kaba bha na ka bynta ki para bynriew. Te hynrei hapdeng kata ka jingïaid lynti jong ka jingim te ki briew ngi ïa tip ngi sngewthuh hi ka jingïapher kaba bun mo. Te ka mut ka jingim jinglong ruh ngi ïapher shibun eh. Te ban ïatai ban ïa pyni bha ïa kata te ka long kaba eh eh ba ngi ïa kren, hynrei wat la katta ruh ha ki jingduwai ngi buh ba da kumno kumno ruh ha ka jinglong briew ba don ka jingduna ka jingbakla kin ïaleh katba lah mo. Ngi buh jingduwai ha U Blei Kynrad ba un ïalam ïa ki mo, kin sngap ïa ka ktien ka jong U Blei mo. Ba dei ban kam ban ïaid beit ïaid hok. La ngi long ha kano ka jinglong ba ngi don ruh, hynrei ka jinglong beit ka jinglong hok ka dei kata dei ka kongsan eh ban pyllait ïa lade sha nyngkong na ki jingeh jingjynjar mo. Kat ruh ha kajuh ka por da i kam iba rit ba kano kano ruh, hynrei iba long iba bha ita i kyntiew kan, i kyntiew ïa ka imlang sahlang, i kyntiew ka jinglong briew man briew sha kiei kiei kiba wanrah ïa ka jingsuk ka jingsaiñ mo, ka jingïaieit para bynriew ban ym don kano kano ruh ka jingma ne ka jingeh ka jingjynjar kumta kan. Te kane ka dei ka khubor na kane ka ïingmane, na kane ka balang jong ngi ba ngi ai sha ka party ka long kata ka rukom kan. Na ngi hi ngi la ïoh ka jinghikai nangne ba ngi ki bynriew baroh ngi dei ki khun ka jong U Blei. Te ba kumta ka mynsiem ngi ïa long kum shipara kan mo. Shynrang bad kynthei ba kan jadoh ho, ngi don ka jong bynta jong ka mo, ka jinglong briew, ka jaitbynriew kumne kumtai. Hynrei mynsiem pat de baroh ngi dei ki khun ki jong U Blei, ngi long kum shipara. Te kumta ka ngi i ka por te ka don ka jingïarap markylliang kumne kumta. Te kane ka khubor jong ka jingïaieit ka jingïasngew kum shipara ngi kwah ba kan nang pur, kan nang par sha kylleng kylleng khnang ba kata ka jingïeit para bynriew kan jur haba la wan, haba don ka jingsuk don ka jingïeit, haba don ka jingïeit mo ïa ki baroh. Ka long kata ka dei ka khubor kaba ngi kwah kan ba kane kan nang saphriang na kane ka ïing kaba kyntang kaba ngi ju ïa pyndonkam naduh ki por ba mynshuwa ki rangbah ki tymmen ki san kiba la leit na sha bang kwai ïing Blei kat haduh mynta ba ngi dang ïa ne dang ïa don ba ngi ki rangbah bad ki para rangeit baroh kiba dang ïa don. Te kumta ngi pyrshang kata. Ïa ha ka jinglong briew ngim poi pyrkhat ba ngim kwah ba kin jia, ngim kwah ba kin long, hynrei ba ki wan kum kita te ngi sngewsih mo, ngi sngewsih. Te hynrei wat la katta ngi duwai ha U Blei Kynrad ba da kumno ruh kum kita kiba kum sino ki para mynsiem kiba la leh ïa kata ka mynsiem kan mo, Blei kan ka jingtip lem ka dei kawei ka ktien kaba kren hapoh mynsiem jong nga. Kin sngap ïa ka ktien mo ba ïa kata ka jingtip lem ko nga la leh ïa bakla, nga la leh ïa bakla, ngam dei ban leh kumne, namar ka buh ïa nga ha ka jingeh. Te kata ba ngi duwai ïa ki ba kin sngap ïa kata ka jingtip lem kaba don hapoh jong ki khnang ba kin lah pat ban ïaid beit ha ka lynti jong ka lynti kaba beit, ka lynti kaba hok, ka lynti kaba jingsuk mo, kaba wanrah ïa kaei kaei baroh ka jingbha suda. Ka U Blei kata ba ngin shim ha ka kti jong lem ne kaei, ngim kwah kumne kata, ngim kwah, ngi kwah hi ba kino kino kiba la bakla ma na ruh kin wan phai sha ka lynti jong ka jingbeit mo. Nga kyrteng i Bah Lurmangkara Rani. Hi ba man jong kane ka